ngai ku play pi baro ki parlok no krishan bat ki banget how to write chisu lingba ni ki video ngi ya pet e to brio ubla penyang thik ya gasngi ha sun benang bat kum juru ubla pensange yau benai ngam pat ju asno kat shisha ha kan ki perthai ka bumenta bo brio undon ka bor kum kata halor ki met benang kani kadai tang ublai ubla thau ya ka benang ba ya ka khndo ubala ban le ya kani ka bor ka paplatam Uai shishaw no brio bawat kasngi bat ubnai ki kongu yo u hoy ngai skema pilakwa bantep parlok hakani ka por bai klimat kumta ka kerteng chung no brio along u Joshua udai ukun chung nun nakachat Ephraim kabalong ka way ni kichat ki kun Israel nak ningkong chronicle kan lang mahinyaw gat khot ka ba arpun riu New Joshua ula shem ka ching som ha khamat ublai nadu bo dang samla red namaru long usamla obo shifting ublai kani ka ching long shifting blai kala pelong ru yo Moses ban pelong yo Joshua shakri u bhacham tam e ban nyarap ye ki chinon kam ki chong u ulai i ki dak phla ki kamba ublai lingba Moses ban pelan mraw ye kun Israel nak region bat kum joru ye ka ching don rekat ublai ha ka riklau hadin ka chingyap no chung Moses lay ula chit u Joshua banyalam ki Israel syakata ri ka chingkular ka belong kari kanan ken banyalam ki kun Israel kamdei ka besuk kalenti ka long ka ba e ka ba kelan bat ki habru ban chom ki noksun ki bayang hakmat joki reida ka chingan ka baskham how lay Joshua ulong baslur bat umron kata ka chingsalia lani kata ka shifting yanori namar ubu kecing shania how play kini kecing shania pakai kecing shifting play kalau pulang ru yo play ban I bor u ban pun sange wat ya kasiru bat ya ubenai ru kini kecing penyeng tik ya kasngi hasun meneng bat kum joru kecing pun sange ya ubenai bun shat tawar ya kaperthai kedai kebelcia hapo kibyon bat ha ai jalon ha kabau Joshua bagi kun sal ke jok persha yaki amor kum joru ya usiem ke Jerusalem usiem ke Hebron usiem ke Jarmut usiem ke Lachish bat usiem ke Eglon ha ba kini kisiem baro kile yang lang sitli bat gila yang yele persha yaki Israel bat kum joru ban job thama yaki roi ke ai kabau blai ula donkat ringkat bu Joshua ini iba haba Joshua lo duai hakmat jong blai wa blai un ai ke ching job na em yu kadai kadai ka chinglong ke jong Joshua swai ka ba un le ya ka no ka kam mat kum juru khamtam haban yala thama Joshua chu pan shwa nau blai chu duai shwa nau blai lau blai un ai ching job na em yu kadai kadai ka ba blai ula juba yu Joshua ha Joshua kan long basipo khot bapra utrai lo ong hau Joshua whatsapp ting yiki namar la IT no yiki ha kakti gajome ban haba Joshua lo yo ya jubam no blay but utrai bo blay jong beneng ba kento la dorn kan yo Joshua u blay jong thama but utrai ula pan hab yiki mau ki bkhraw halor jong ki na beneng nadu asika bat kila yap bagi longru khambun ki bala yap do pria bannya kita ki bagi kun sal ki penyap da ka wai lam pada preng jong kata thama u Joshua ringkat bagi kun sal ringkat bagi shakri jong u bagi sipai baru pet bakata ka thama kan omla ban pendap tang hapo sismi bot kum ta la phai biang shong trai baru la kerpat hau trai bat kenai ka de dau ka ba balai bo Joshua duai khamat jong play ban pen sange ya kasngi bat kum juru yau benai ha kan ka Joshua nong wi sipo bat hot ka khat ar pi anda kum tau Joshua la kren hau trai ha kata sri bu trai la IT ki amor hakmat ki kun Israel bolo ang hakmat ki Israel ko sngi to phanyang thik hagibyon mameru ko benai ha katham ai jalon te ka sngi ka layang thik unai ru ula sange haban da upat ba upen her kuput halor kinong shun shem la tho yakane ha ke kitab chong Joshar kum ta ka sngi ka layang thik apreng ka beneng bat kam shem la ki ban sab kum ba shi sngi biang bat shem don ka sngi kum kata minshwa chong ka lane hadin chong ka bo utrai ula sngam ya ka tin kerpat ubreu nama utrai uyale nakamanta ki Israel
parlok ba it kene ka aji hi ka yengi ba kathma ba kincham sim jongi hakane ka prathai prasha yu rong shun jongi ubalong shaitan yimla banyele prasha yu la ka bor ga jongi namar kathma ka dei ga jong trai in bud ya kanuk sau Joshua shua bangin thia in duwai but on dang la khie in duwai haswa ban le ya kanuk ka kam in duwai suplay but ke ka bangila pentip suplay un ai jing job yang i ublen kun khui phi baro na ka banta ka buram chu amen